u kodi kakpo ula jauman haden bola thap ya kakol kacing ya kendo ka basngusi tam ha kacing em jungu kelakta ya ka pertai football paro kawai ka kubor ka bala sapriang ha ki social media kelakta ya ka download jong ki million ngut kinong kersian football ha keleng ka pertai kane kamde tang kacing thukana syapang kacing lekai ne kacing thap gol hendrai kadai kacing thukana syapang kacing em kacing i jong kalong yeng bat kacing khun ban yang scam wada pedeng kacing suse ka bajor ha kacing khun jong kane darlan ukodi kapo ulala ban thap ka kol ka bakong san bha ka stadium klasawa da kacing kemen jong kinong kersian bat ki parlok jong u kilamare ban rakhe ya ka kol hendrai ha kata ka klip man ukakpo syamale kemen kumajule kirang lekai penban ula khmet sabeneng ula bo ya laki kti ha ka khman badlayu i ya u paudang ya le persya ya kacing sose ka bakrau hapo ka donur jong u kadau jong kane kalong batang arsngi mensiwa ma u bat ka kurim jong u kelapan menapait ba bakila duno ilau khon senrang u barang don ha ka kpo kane kalong kacing ja ka basnu setam ka bala banja ha kano kalong yeng kacing kemen ban up ya kacing wan jong khun ka kalalong kacing jau umat bat kacing sose ka bakrau walau dang mat ya katei kacing hendai kakpo ularai ban pendep ya la ka kamram kumunong lekai jong karin darlan karai jong u ban mi samadan kam shamalong ka basuk kacing du yau khun kalong kacing mong ka ba omla ban pendam da kano ka kanhon penban ula syem ya karai ban yang scam bat ban ya le da kam sim ka baklain haba ula thap ya ka kol ki paj ba ki pej ling ba ka television bat stadium kelas nguthu ba kane kam dei tang ka chirakhe ya ka kol kalong ro kacing penpau ya kacing sngo jung kum kupa ubadang sumat ya kacing do ka bakrau kacing duai jung u bat kacing khmet jung u sabenang kelakta sisa ya ki babon ki paralok jung u ha ka kanhon kila kedop ya u ban ai mesim omdon ki kenten ki balak ban penja ya kacing pang mesim ha ka te kapor hendrai kacing don lang jong ki parlok bat kacing teli kalak ban ai kacing rap ya u ha ki por ki bae kane kapat i baka football kacing teli kamkot tang hamadan hendrai ka don ro ha kacing MC met jong ki rang lekai aden kacing khun ki hajar ngut kino kersan na keleng ka perthei lapha ya ki khubor jong kacing rap snolem syukudi kakpo bat ka kurim jong u kinong lekai barem ki coach bat ki kanhon ba pher ro kilapan pau kacing solem na ka banta jongki pun kilaong bawala ka football kalong ka bakungsan hendrai kalong yeng bat kacing embreu ki kham koridor bani kino kicing lekai kane kacing ja kapan kan mau yangi baki rang lekai ki bapau namro ki ditang ki breu ko mangi ki don ya kicing ki don ro ya kacing kemen bat kicing ya kendo habang yu i ya ki hamadan bun sen ngi supet ya kicing lekai jongki hendrai ngim tip ya kicing ki baki ki mat ha kicing simen kacing lekai jong kakpo ha kane kasni kalong kadak jong kacing khun pan yang scam persya kicing sose om dei ba kacing sose kelajano hendrai wata pedeng kate kacing pang mensim udang la ban pendep ila ka kamram ban ai kacing kermen yala kari kum ki paj ba ru ich football ki kermen mukak po unyo e kacing sokmen bar kacing kermen ban nya ling ba ya kane kapor ka bae khnang bon la ban te ya kacing kacing i kacing teli bat kacing rap para breu kilong ki ba kham koridor ban kino ki kam jong kacing lekai